Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Kajing Tracy Tom, Kajing Yaisha, ba Kajing Penlet Jingmut, Hakakam, Kalong Kalinti Shakajing Job, ba Kania Kapau Shai, Hakajing M Jang Usamla Eric Yaupniao na Umbang Sumeri Boy District, Ublala Ban Seng Artli Dukan Bam, Hadian Bola Pintibet Yeladi Hakakam Shet Jing Bam. Usamla Eric ude uwe na kisamla Blapin E, Bada Kajing Tracy Tom, ba Kajing Yaisha, Kila Ban Pin Urlong Yikijing Tmu Hakajing M. Hadian bola pendap ya kijing hikai pentebet haga kamshat jingbam na kijaka bapau nam hajala Goa ki bekin thop ya club Tropical 24/7 o Conquero Hotel bat kiwe unil samlaw lanangkin tiu shu ya la kasap da kijing ya lenti ka baskem mintaw la ban seng artli kedukan ka wei gede ka wansuk leisuk wan kabadan hamau pun kshat lenti sha umroy ba ka wei pat gede ka wansuk leisuk tu kabadan ha umbang sumer marjan bat ka Pine Brook School Haka arpenyo terik ujelio arja arpenrio la plie pat ba ya ka wansuk leisuk tu haka balawan ban kirku kirdo do father cutting assistant parish priest ko umber parish ringkat bat ki bahien ki paralok bat ki nong shong snong ki balawan ban ai ki jingkershan bat kitbok kit riang yu samla Eric haka ni ka sinja mathamai jong o Habay kren bat kila pathai khubor haka sngi ba plie ke dukan themai usamla Eric ulei tho baha ka te ke dukan ulong hiu trai ba unong shet haka bagi nong wan bam kin la ban yo athiet bun jat ki jing bam ki bekin thop iki Indian Chinese tandoori Goan bat shibon ki wei pat usamla Eric ula ai ru ko khubor ai men cm ki wei ki samla daga bakin tu ki ban trei hok trei shitom bat ban long ki bai sha haka no kam Ngai kata kekerteng wansuk letsuk te haba ngiawan bam ngiawan naga jing sutnat iwan naga jing jajai te hapor bangi lejru ngwa iki nawan bam jungi ki customer jungi ru bikin lej daga ba kemen bikin lej daga ba sutnat te kata ga wansuk letsuk kambut haba kiwan ki nawan bam customer ngi hap yele kat bala ma ban pen kemen iki ban pen bha pen suba iki ngilai kat bala ban ai ki bam mo ki ba bang nangta ringkat ru bat ka service ru mo service nangta ka behavior jongi ki staff ru kaju long ngin hale kat bala mo ba nginam pensi customer ba kiwan suk apor ba kiwan suk apor ba lej ru kini ban lej suk de kata kawan kata jingbo ceperhat jonga tengah poibu kini kerteng ki lokal kumgi bam khasi hamni ti ngimbura bam khasi namar ba oi ka ba penong nga panombu namar ba hoj ka bam khasi ro de ka wei ka bam ka ba pau ba po jela jungi kumni khasi le kalong man kasngi ka de ka bam bangi bam mo dari ka ibang penong nga panombu namar ba kija khasi ki lokal khasi mo kija khasi ki bam khasi jungi kalong kila bun sini mo kila bun mo kalang gina dukan berit gibun tenga ngampa ara bangan ngan siong no mo ngampa ara bangan kta mo iki lokal sejungi mo te ladanga roh dengan bu ja kasi dengan bu bam kasi te lese mo bun ki bayali cici dukan berit lese kin ya bun bawan doang ni te kada ngampa ara bagi baladan lupa ngampa ban mo ke ai lat iki bikin kan sukwa ban beni pi kijaj bam ba idon hangi te ale bangin batai pi net hangi kijaj bam pijuni de prawns tandoori te nyailang bat kini ki salad ki red cabbage bat ki bell pepper nangta alingin pi sini kani kadega tandoori chicken kani ngide ba shu sang bet ha po tandur sang bet huranga nangta ba kampalan dia ane restoran ka bam ba kampala kata ngidon ka Goan food mo lihat ngidon Goan food namar ba haju ka por ba kumga mansyar ngala tre sa bar jala kumcha Goa sa Bangalore te pini ude you fish raw fry mo ni de Goan dish ni de you fish raw fry
ni di bam nang gua mah di Guan food kiong ni ngia khadu fish raw fry mah ilaban ni hang ni ilaban i hang ni kitek baru ngila hang ni sakawai ngin pni biang epi ini ka kaniru kadi ka Guan food kani di ka fish richado di ka fish richado fry kaniru di ka Guan food kani yang ka fish richado ngi shinado masala richado ngi kharu fish Guan masala fry ini di Guan food nangta ngidon nangta ngidon ban epi hindian ngidon ru uni prawns mah ni di khot prawns malai mah prawns malai uni bangi shat hapo tandur ni rishat tandur ni sang hurunga uni ngi khot prawns malai mah ni kidegi bam kiba kham special nangta ngi don ru sa kiwi ki jaj bam hang ni kumbangi bu ngidon ke tandur mah tandur te ngidon ibu ki naan kumki cheese garlic naan kumki garlic naan ki butter naan te nalor kata hang ni am ngibu ki thali jongi ngi compare hindiat namar gede ka thali ba wanra nabar mo kumsha Goa na Bangalore ngala mas select natu hindian te ngala combine lang te thali kade ka authentic thali te nangtaru ngi hathali ngi soft lang ngi ailang batu don we juice ma apo Goa ki khadu sol curry uturu ngi ailang haka thali ru te nangta kiwi ki jajba maru ngidon kumki Chinese ru ngidon nangta kumki mo ki fried rice ki shawi ro ngidon te spangkabam te tangkat ni te sa yawan ban sakhi yawan subha ban yawan sakhi yawan ban yamati yawan ban persyangi bapin lap shisha ki jingisha bapin lap benyo shishu ki jajbam bangi ai hang ni bangi sof hang ni te sakawai kwa ban ai jingbut lem yaki kun samla khasi jungi tangkawai kata kadai ba haba pitre ya kano ka kam dei wana me be ka pisa mo wana me be ya ka pisa ai ka pisa kan be ya pi te ya kata ka jing kata kan tin banang ba wat be ka pisa ai ka pisa kan be ya pi pinang hanur kam ta pisa kan be ya ureu ma dari kelong ni haba pitre no kam pire ban tresh tom chua penang ba chu ka kam anda pila nang ba pila tibra kam dei te hata ka poram ka kam kan sawat hi phi bat nalor kata ru lada pi kwa ban seng kam hi ru sa chisin ba pila nang kam ha dei anda pi seng kam ru ka kam jong pi kan yat bet Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya